Oh, eh Bi. Phi mut leit shano? Nga mut leit donkam shatei phi Bah Dion. Ah, eh Bi, to phi ong Bi, ai ye no. Ai ye. Ai. Ai ye to. Ye, kein to ong bai kein, ye. U Sniang la ong, ong i phui. Oh, la ong to, la ong to. Ong kumne. Ong kumto kein, ma phi phah ong to nga. Tas phui Bi, nga long u ong ïa nga ba phim pat ai jubab te. Tas phui Bi, nga ong tas phi Bi ai jubab nga. Bah Diang, nga mynta te nga thrang ïa phi mo. Namar ba nga la shong class 10 ong mynta long la kham eh subject te ngam pat lah re phi ban ai jubab mynta te. Long ym dei hi re bam lah ai jubab, long ym pat nud hi re ban ïalang samla. Te ka mut haduh lano pat nud ban ïalang samla? Haduh la dep class 10 nga kein. Long i mei ruh la dom te Bah Diang. Ka la dep class 10 te. Haduh la dep class 10 phui te phui. Tang sa liam ma. Te sa mynta shi snem hi kein. An shi snem te phui Bi. Nga te la thait ap sa phui. Te sa Bah Diang, nga ruh nga itynnad ïa te phi tang ba long ngam pat long te ban ïalang samla mynta pat. Ka ap kein ka shi snem ruh. Ka mut da la dep class 10 phui la long hoi. Oh, la long. Sha. Sha. Te, te, te ap ka ap kein. Tang shi snem ruh. Ka da ri bu mar shen dep class 10 phui la treh ïa. Oh. Shisha. Shisha kein. Nga ruh nga itynnad ïa te phi tang ba nga long shu ong noh ba nga ngam pat nud te mynta ban ïalang samla. Te leh mo Bi, ap ïa nga haduh da dep class 10 phi ne? Oh. Ïoh, ïoh da dep class 10 pat ym treh te pat. Nga treh, pat ym treh te. To phi Bi ta ta no. Biang am. Biang, biang te. Te shisha phi Bi, nga te ngan ap ïa phui haduh ba phin da dep class 10. Te da la dep phui pat te. Te ïa ke. Sa ong kein ïa nga no. Sa ong. Ba da la sam, ïa result hi nga da la sam result te sa wan ïathuh kein da dei pass pat te. Oh. Biang re. Biang. Ta ta Bi mo leit nong am. Shong am mo, Bah Diang mo. Ta. Ta sa ïa ap. Kynmaw pat kein mo. Oh, ta. Peit thok re phui Bi mo. Thok re. Ta. Bi mo. Tepan! Saw snem. Plek chi plek ajuh shi ajuh. Kat kata ka rynjep ruh li ma li, li bit sa cha cha. Tepan! Bun ong phi sam mynta u snem te leh nga te shisha hui la la buthut shawei hui. Da ong mane da shu ïeit kino katno ruh. Imat kam khreh kor li tu ka briew briew. Ngan ap sa shibit. Shisien te. Nong da bang la bang hui ngai. Ai. Da kthang la kthang syndon hui ngak. Bad ha kata ka por u diang la bak shawei hui li. Oh dia. Ile ba snu tu muwe muwe. Tepan! La katu nong iksuj. Muwe muwe sta. Ni em bare hirtin pung, liak bare mna. Nga ap ïa ka bi le thot. O de, khynnah samla mynta te mo. Ta ka ap kthei kata. Murwei murwei ruh nang ba ka thnum te phei. Te, te phim thnum ten liak mna, san snem plek chi plek ajuh ka phir te la. Tepan! Ap sa mynta kein. Te phi mut ap resort ka busuk na phop. Ap resort? U kein. Ap resort ki khon ne? Phop ki ka leh. Khon ye, ka lok. Oh, li. Nga la lei phi ma dia. Ta. Ni. Nga dang bom ki khon, ya ka lok. Shish. Oh, naduh mynne phui. Oh, eh. Kumno? Tepan! Kumno hi? Kumno kein pass ne kumno ne? Kumjuh hi kein. Oh, la. Phui la shu liak phui phui. Ngan leh kumno kein nga sngew kumba la. Nga te bi la kthang hok phui nga. Saw snem san snem ha ju plek shi plek te klat shi klat ten phui la kthang phui. U nong ap ïa phui. Dap. U da da phun tiang pat aning ini dang khweh kot. Li da la sam sam resort. plek plek sa aju ïa aju khynbi. La saw sniam la ap. Sa mynta plot sa mynta san sniam. Phi mut u nongap phi mut kthang da. Te ngan leh kumno kein haba nga la khreh kot dei te tang ba. Ani phui te bi. Nga ong shu um no kein nga. To kein ba diang jai jai. Jai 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 kumno li. Man la u sniam shu kaju shu kaju. Ap ap khmih lyntu ïa phui saw sniam san sniam mar kaju shu kaju plek shu plek phir te phui. To ko pynui kai ta ka result. Oh, ba diang. Buli eh. Nga la bakla nga rah da jong class 9. Abit ong bit ktung li pat tali. Oh. Tang ka result la ong ro mi thu thu te phui la dei ui phui sa phir. Ba la buh lang i me ju te ka daw mynnin. Buh lang ha ju te ka class 10 te ka class 9 rom tip te phui. Ma nga kum nga klet peit kein ma nga la ka ki. Phir tiang na. Tepan! Ong phui kein. Jong nga. Oh, Urmila. Ai. Oh, long tang kyrtiang la ong ra la artatien kein. Bij ong bij li phui te phui bi phui la dei bun la dei bun dei phui bi kit da ka blang symbai ne ka muj khem dut ye. Ka bi nong da ka khon sin sniam. Phui te bi bun skumnui skumnui te bi la chuput phui te ka jabe phui. Ito sa. Nga te la thait te la thait phui bi nga. Ngan leh kumno kein nga la khreh kot te. Saw sniam san sniam kaju kaju tang pule kot ong pule kot phui phir phir plek plek class 10. Thait ra mo. To kein ngin sa pass ita kawei ka sngi. Tepan! Kawei ka sngi ta da dei li tang sngi ar sngi da ki sniam. Dei phui buh da kawei ka sngi. Da dei li kawei ka sngi kawei taïew phui ap. Lai sien saw sien ro. Suk kein. Da u sniam u sniam u sniam saw sniam san sniam ta ka class 10 plek chi plek. Plek chi plek man la u sniam mon e thu phir. Phir. Ngi re. Ta kein nga sngewthuh hi phi ngi tang ba ngan leh kumno kein nga la khreh kot ruh ngam tip re nga fail beit te. Tom lei lei re wat la nga fail ma kane mynta ruh. Kan ka por hi kan sa batai. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. He. Nga ong lada nga fail ma kane ruh ka por hi te kan sa batai. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. Phi nang khuslai. Batai ka por. Te ka por hi kan batai. Phi sha ba mynta no. Sha se. To ta ta. Ta phi nang khuslai. To, leh na ta. Te nga leit skul biang kein ba diang. Leit biang san to sniam. Lada bym pass re pat la jam sniam pat. Kan pass beit te. Nga ong ïa phi ka por hi kan sa batai te. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. Ma, te ba diang. Ngan leit noh phi ma. Ngan ïoh leit thep skul biang noh. Ngan khreh kot bha na mynta snem ma. To kein. Ma. Pule kot bha phi ong bi. Lada bym nang re ym nang wan tuition nang ro poi. Ta. Phir phir kata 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 pynkhreh hui nga. Tepan! Jong sa ba start time. Te bun ïa phui te bi dang start hok nga phui. Ïoh ai li nga da Hindi te bi. Ka nga phui. Hei, te pan ta. Ma. Bi mo. Nga shong phi ta. Ta. Ta khai ta. Pule kot bha phui bi mo. To. Ani te kan rit class 10 ani ani. O ka rynïeng la kat u sek jingmut ju pyrkhat biang ka dang bek. Ai. La shu heh stang ka khleh u ka jabe ka la sor the. La ani chlak ta ka ap san sniam thop thop.